Cafe Square eduke kabadon han nong tmai shillong ka ai jingrap nakabanta ki to ki bakwa ban lek pule yak jing pule MBBS ha Bangladesh bat ha Russia nakabanta ka jing tip ka ba company a chphang kumno ban wat yak admission hakini ki artli ki ri phila ban chupon how to number kandai pran riu lai nyo kandai san nyo kum ka seng ka ba ju pe ngor ya ki jingjia ki bawan ling shop ya ka jai ban riu gila lek ban ai jing tho ban persha ya ka jing thmu bala de plan lupa daus em bat ki katto ka ne ki mentry bandi jaka shigi sipai BSF kaban kot shaka nyopo akar bat ka KSU ka penshai pe ba kadar ba ka seng kamla ban ab hado baus em undala debdi hinrengi persha namar shwa baus em unle ya kata kaseng kala deb yo jing tip ya ka jing thmu ka jong u katkum ka jing benshai jong em kata ka khatsan trik ubnai agos ba umpat rai bat hangno ban ai hinre kila terwa bon tali ki jaka ba ki sipai kin jet kadai ka ju ka kam ka ba ka KSU ka sngoth baus em umut kabala penlong ya kaseng bakan pen pau pai ba bakan persha ka jing kno ya kaseng bakam tip ya ka jing shisha kadai ka jo ka jing shisha ba us em ulatmu ban pen ko ngo ya ki katto ka ni ki menteri bat ban pen be pai ba da ki jing terwa ne ki jing pen ki bom shong nia yanoro ka jing shisha ka ba pau hi ka long bandi ya ki jaka ka hima da ki phau akar ban pen men to ya us em shimen bat ya ki katto ka nengot henry ki ban mat ya ki jing ki jing sha pen wit bat jingsha penthot kan long ya ki khon ki hajar haki kam ki jam bat ha ka rep karyang jong ki bamta bat ki ban dangwan ha ka pateng lapateng ka jingkam uwe umentri ba kimdei ki mendiri namar kimpat raya ka no ka jaka bandi kadai ka jingsha namar yamanta ki dang ya terwa ya ka jaka bat ki dang yakli dor bat kin sadi hadian kumba uni umentri ulapan shahi hakilat pathai kubor kata ha ka khatsan tri kubnai agos ringkat bat usm ka KSU ka kren da ka basai balada usm umpat rai ne uladep rai kaseng kayai persha ya ka jingthmu jong usm bat katto kan ne ki mentri jong u bat kan yai long ka ba pe ngor bat kan yang persha lakalong da kino kilenti kaseng ka kenthoru ya ka jingkam usm ban siu bai lutsan sakinorap bakadai ka jing persang ban penbe bat yalam bakla ha ka ba kum kaseng kanumla ban pediang yakane ka jingong bakimot ban ai jaka ban yo kam yo jam ki samla kadai ka kam kai ka ba nginamla ban pediang dalai ru em namar ba hai ni yo i ba ki babon ki khasi ki yo kam yo jam ha upper shillong new mer ne ki wei ki jaka sipai ha ka jla ka jongi kaseng ka panbana pa baru bakan yai bet ya ka jingelang pa ba ha ka arpo trik mentau benai sngi balang ha ka posting men step bat ha ka ta ka sngi ngin sai shim ya ka rai ka ka bangi de ban le nang ni shakman adin ba ni iba ka don ka jin pensai na ka leng jong ka jus im berkunjung ke eksekutif darbar hima ha ka ba kilalum dia ga meeting ka ba kerki menen khatsan tarik jom rai jun ujung nai agos arja upsan te ni iba na ka leng jong sim berkat bat ka ki katu kami ki menteri ki de ki khap ke eksekutif darbar hima kila pensai ba kampadon kata ka ajaka Henry pat ngemla online ba kila kuburhi ba kadon ka proposal ni kita ka jintmu ke bana kaleng jong ka jumsim bat ka eksekutif darbar hima kila rai ban ai ha kita ki spai jong ki spai BSF te kani kalong ka ai bunyi iba kani kalong ka ai ke ba kum kasang hi kamut ban ong ba ngin pasha da kila di lani hagam por rai ni hapan persha na do ba na mangi iba kadon kata ka jintmu te laki la dine kim padiru re ba kitong kata ka jintmu kolong bandido ya kata khandau ko ba nyoko akar so kispai kolong ba nyala na kaleng jo kasang ko ni hapan persha ade kata ka banta ting le usnoru menen ka ji persha na kaleng usem ule thu ba sapan kita kirai jo ka stuf darbar kawalang ko punai jeliu dan punai jun jus nem arja upsan bat katkum ko jing snow na kilap thai ko bor na stu ba kidon sautli ki bana kaleng do kata ka darbar ma ka istif darbar jo kaima kala rai kata ka arpa tarik jun punai jun arja upsan bat katkum ka kawai na kita ka kabana kong kabangi ni tip ni snow kolong ba na kaleng usim lo pensai kolong ba ya thu ba kadon bun kita ki jaka ki balai
ya kaba kahima kala terwas ya audisi bat kata kabalat ki ong ba kadai ba kampadi nasional te kai kaba nakala jungi soban ong kolong ba kabalengo kajingkeli ya bin kwa ambu bat kolong balada ki bun syak tagi jaka ki balai hapo jo kahima kamtam ke dong porar balai pat kim ai ta kun hajar jo kahima maram bakin song kin sa mekin rap kiriang balada sakawai pat bang kwa ban ong kolong balada ki bun kita ki jaka jong ki hima ki balat kolong ba ngide ban khot ya ki kun ki hajar ba ki ban sa skdu jaka balada kebatam nang taru ngala ban khot ki para kasi ki jongi ba ki wan song sa ma kuming tipi ba ka than bodar ka than kaput kantam thai ron kor kolong ba ki kun ka hajar ki hima la ni kasi ki rit pa chiki tu jaka te ha jaka ban ai sha ki ta ka sipai ban long pala ka ji penthut ya ka song suk song san ya ka yat ka yen ko bang jilap ka ki jaka balai pat kim ai sha ki kun ka hajar ke magmaram balai pat ke hima kam sim ka rai ban ai sha ki khasi ban ai sha ki khasi ban khot ki khasi ne ki jaka ban wan song wan sa khnang ba kumbalong mata katuka jaka ki kasi jungi pat rai ladangi ai kita pat ladangi sha ngi khot so bhai kasi pat le se kal nong ka jisngan ontang na ta ka hima rai na ta ka ri ka jab re hi bro koi te karai ba ar par kalong bangi i bu sem uang usim ula pansai kelap thai ko bor uang ba ngin ai ka ta ka jing ka bai luksan sha kita ki nong rap kai kita ka bai luksan kadai ka pen i ba usim usdang ban penbi usdang ban brainwash ki ba dak ban penbi ki sebai rupa na ka benta ban yo bu yang taka unit headquarter jong ki BSF kani kalong kai ka bumla ban pleng namar ba minumba ban ya pen ya ka khando ka siap ka batang sito jong ki mamaram bat kata ka pisa ka batang sipor ya ka ba usim kular na ta ki nongrap ladang idan makna ka pisa ka mod ba hagisnam ke bubut lese kan bu jing ba kan bu jing kun kejar jing ba maram nomor kumbalong bene kumbalong menta kalong ba ke bun khasi ki basa ki kun ki hajar ki ma maram ki basa skodong berdar ki jenjar watang ban bu ya kata kanong rimyeng te kawai pat ka benta ka ban kaleng jungi ngi kwa ban kan tho habdai bat ka jingkam jung sem ba kajing tu udon ya kata kajing lani kata kadon ma kadon ya kajing kli nang ta kata ka national security te kata ka national security ni kwa ban bu kali bu e kajing kali habda i ya usim ber kunju ya ka step dorbar jing ki ma namar kumbalong menta kolong ba usim lembar ka step dorbar hima kim semala wan banwara tang ya ka security hapo jong ki hima te than bordar kubangi step hi bagatu kathan bodar kolong ba larangi pai sekitu ki jaka kolong ba kibun ki bomdai khasi bari khasi tim uai uta bola penrung klik yang tai bomdai khasi kitu ki dong kathan lemda dei na kata kajing ailat jungsem balai ber perkhat kata ka national security kat ba penting kenapa bahkan don ka security jogi kun ki hajar jong ka hima maharam habde khadau ka siap bakin yo ban syong masa hakisni kisnam ki badangwan te nakalang juga sang ni kwa ban sesin pat ni so ban pensno bagi so persajur ban ui bosim rekat bagi katu gani ki menteri ki persang ban brainwash ki ba ki persang ban ong ba kamdon kata bakin pat ai kita kajaka spai haring mla ban lan pat ni ba menen ba na kajingkran no way na ki menteri jongka hima maram uloong ba ngimdai kita ke nong diri namar ni nak ban ai te imat ba kani kamat ke isu sipai kajing mut ban kajing thu ban ai jaka ai kendo daus im maharam palat nyopo akar sipai kadang don na padang kajing rador pramaki kadang kumjuru kina persang ban beringo si ba kenang ba kindio ban
ailat kita kisipai te kumbang ong men kumbangi ong menakani ba naklang yo kasangi kasoban parsa jor ya kani ka jitmu jong ka dobar hima ke skte dobar hima berusim ba kim ai ya bi jakai kisipai te kasang gano ailat dan le ru am hade bakani bara ka juga poru ni ba ya ka jing kalan ya ka jing bomsai na kaleng jong ka skte dobar hima mar ag jitib dungi na tiba kadobar ma ka doni ka jitmu dan ai taka ya ka jakas pai hata pamula harai na kaleng jo usim bat ka Steve bat katugani menteri menen bat ka pensai ba kidang artri arne lagi jaka ke bana kaleng jo hinga hima ka propose balai pot usim samna pensau pai ba ya lana mietu karteng kita ki jaka ki ba ka hima ka doni kita ka jitmu ban ai te na kaleng jo ni soban perang jore kini ban soban ong yo usim berkunjung ki menteri katu kadi bakim dai benalam baklai pe ba habede bekane ke banta ka hima maharam lani khud ni masang ni kran ni ai ke benunawen harai daladehi kila panpau kile thu sai lamba ka jing sai kila patai ke bor menen baki doni ka jing thu ban ai ki jaka shakis pai ki kran habede bek national security ren kwa ban ong ba ka ai par ka banta ka usim lani ka Steve Dubar ma kila shrimkia ban pentikna kata ka security jong ki kun ki jar ki maram ka security habede bek jong trai kendo ka siap hapo jong ka himai bergawai berka Henry Kim Sim lale dia berkata hari ki keren penban ki persang penban memberi was sudah kini di kuntai te naklang sang ke persa jur bude bekani bagi soban ong ba lada kaba ka Steve Durbar jong ke hima maharam kan parla ban penkalai takarai bagi kila sim ka arpa trik jubnai jeliu jong sedam arjarsan ban ai jaka ban tarwa jaka sipai bat kunjuru ban elam bakla ka ba ong ba kan ai kam ai jam haingi tang di akam jam spai bala dang ipai hapo jaka bala yo ri sipai kumpo umpling ladang ipai hapo nyomer ni pai sikwi jaka kalong ba nim sali ya kita kasih ki balong ki bala yo kam yo jam leng ba jong kata ka jing alat kata ketem spai kini ki jing kini ki jing ong ban ai kata kebalut san nang da ki norep boy sakta kita ki jing ong ban ai kam ai jam sama kidai tang ki khana ki ba kidai tang ki jing pen bikai pe ba ya ka ba kum kasang hi kana ma ban prang kum kasang hi ngilai i hiru ka ai ko baja la rang ai spai ka ai ki jing thot ha ka song song san sngai ban soban ong ru kumbalong mata ha to ka wa ha ka to ka phat mula la da ki ai ki tu jaka kan nok jing thot hiru e ka ya ke yang nomor kadon ka jan menjurut ha kadon hajan jo ka menjurut narani kor perkro terter selong tena kelang sang ke persa jor bede bekani beri soban ongru ia kita ki menteri ba kumba mata pi ong ba pimpat ai pli kram ba pimpat ai ni maham jor pi ni kentur pi ba pede ban kelak ba mod whatsapp ko jelde pi ong bangim dai ginong diri renginot ban ong gumasang balada pi penia sakmat ne kam pide kita ginong diri pide kita ki inkus selamat bat pide kita ki kunjerai bagi ba mi la kado bat ki baba me la kado tengi kentu ya ki kun ki ajar ki mama ramru bana mi renti itu si ban ya persa jor habde begini bentai kat hadu ba usim rekat bat ka Steve Durbar ki ma kin sim me karai ban ong ba kinom ai jaka si ki spai harene kon shap kan perkhat kumno ban ai pata o kumno ban ai shong ai sa kumno ban ai jakarab jakar yang ki kun ki hajar song ki ma maram swa bat hadim kata lana kisngo lada usim lane ka Steve Durbar ma kumba ki ong ki rambun ki jakar hima balai kim khat ki kasi ni ki jaka ban shong sa nomor katai ka than kaput ka than ron kor lada ni kenya ki jumun breu kolong ba kila tam sibun ki bom dai kasi te nam ta ka security jo ki hima nam ta ka security jo kari jo breu ni kentu sem ban wenge ni karai ya ka Steve Durbar ma ro